Kawei ka kali Maruti Swift kaba don ïa u number ML 05 P 1771, ba la shong ruh da arngut ki briew bym pat lah ban ithuh kyrteng, ka la hap syndon sha nala harud surok bah National Highway 6 ha ka shnong Umsamlem, Ri Bhoi District. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ong ba kane ka jingjia ka la jia mynta ka janmiet ha ka por kumba saw shiteng eiei, ba la suba ruh ba katei ka kali ka la hap ka dei namar ka jingpynher stet, kumba la ïathuh da katto katne ngut ki paidbah na katei ka thaiñ. Na ka liang ki pulit ki la poi marmar sha katei ka jaka ban pynlong ka jingtohkit, ba la rah noh ïa kitei ki arngut ba shong hapoh katei ka kali sha Umsning CHC na ka bynta ka jingsumar.